Nagi marjot syaka jing maramot bat di peteng ya ki beladap di teng. Kedukan RPS Hasnong Saiden kebatlum bat senapan bahaya kitiar rim. Pila abanyo ya ki mar second hand kitiar kali kitiar ying bat kiwei. Wat berpatar lumba ya kitiar wan ai syangi ngin pan bahaya ki. Ke Rainbow of Sounds Music School kepada Naksionong Maubri Riboy District kepada long sisin citayo ha kising sajan ha Little Flower Higher Secondary School Maubri kadon punjat kilkom hikai ha kaliang ka tem kaput bat karwai kesiau kikena agi bahan nyos tem senang kila banwan pentebit ha keneg music school bat om dan jinge na gamta ki larang baru banwan pentebit ha keneg music school hadin ka jing penbena jong ki bor sarkar lengba ka NGT lane ka National Green Tribunal ban khang ni ki parmau hakeleng gi jeka ki ba klem pen biang ni ki kot gisla na benta ban penterlun ni ki kam kum ka parmau ka bala ban ti ye ki mau bat kum ju ro ban chalan hapo ka jela lane sabar ka jela ro kum ju kaladon bah ka jinglang a jong ki pajba ki ba persang ban ti mau na keleng gi jeka don ki ba shimuai ye ki jeka bat ka ba kham ban khya jing mut jing perkhan kalong ye ki trai jeka ki ba persang ban penyat hi dalade ye ki mau ki ba kiti na ka jeka la jong henry kam syam lalong kumta kaan kala khang lut ye baro ki parmau ki ba klem pen biang ye ki kot kisla katba ke NGT kadang khang ye ki parmau kiwe ki tenat sarkar kadang penyak chat ye ki kam ban sina jing sina kum ka jing sina surok lengba ka skim MGNREGA lane ka skim shispasngi ka baju pentre ye ki surok yat kali ki surok yat kejat ki nala pentuj ki kenro bat kum ta ter nangta ka skim PMAY lane ka skim sina ying baduk bat shibun ki jing tre ki ba ki rusimet ki pentre ha keleng kum ka jing sina ying sina sem bat kiwe ki ba kane ka juk ka ba menta ka sina bet dak ba penkam dau mau bat usiap om kum ha ki por ki ba khamman chwa ba ka jing sina ye ki ying ki sem bun ki ba sina da ki ying ding kane ki jing khang ye ki parmau jong ki ba kala khata ka kam tre jong baro lada khen ye ki kontraktor ki ba suki ka kam tang namar ka jing bom yo mau bat siap ki kalikin mar kimyo ka maishu ki misteri kimdon kamshu bat kum ta ter halor kini ki AKA ngilayo ya kalat bani keren bat arngut ki kontraktor ki basina surok nang tau ba bibi makodo ubade chairman jong senjuk ki rang basinong hari boh district hak bau new rang ba nong ilam nari boh district ulapan pau ba kalong ka ba bahan na ka benta ki nong ilam sinong ki badon kum se ki than umroi nang ta sa than mau hati nang ta sa than mau rong bat kiwi sinong ki badon sejengai na sinong kiling ka badon ki parmau ki ba he bat ban lethit na ti jaka ka estimate lane ka budget jong ka wok badar ka bakiyo kami hapshu bat ka dor ka bakin hap ban lethit mau ki kontraktor ki lapan pau ba om tang ba ka slam ka kam hande ka jingdu nong ro ka bun bha namar ki nong tre kim dayo ban tre bha namar ka por ka sulut tang ha ka baap ki kali bakin wan pan poi mau lane pan poi siap bat ka sngi kala sikut tang ha ka ya song kwai bat ka syong di duma namar om dan ki mau om dan siap ka ba yo ka long tang ka simen iba ka government menta ka patre ka ay ki wok adar ka ong de ban pendap kloi apo itu ki por ki baklabu henry ka jing ka jong ki ba pat ka government kapte menta mau siap bang ide ban yo maros kata bang thi lokal ngimyo su nama bla khamlot ya ki kwari baro te menta perkhat ki isnong ki bena ki umroi area umsneng area maurong area mauti area kili thit mau na du na kiling kamde ko so ka estimate ka bangiyo ka di barit mencuat ka por ka bangidang yo man kidang dan ki kwari sa ki barit boria ngidang la ban trei bakta rei menta ya kini ki kwari ki barit ki boria la kham sendot mio su ban ti xiao mio su ban khat mau ha ka jing mat ka jong na kum ka prio em na snow ba shibun ni man e ka jing namar bale yu kum ya kani ka surok menta ngis dang ban trei hendre na ka kaleng ka jong ko ofes ki la ha karki yang ni bangin trei hendre unda lawan hang ni ngila dangi wat mau ngim yok su te ke jinge ka ba bua bun hai kan kum nongin pendap ye kene ka kam haba ka mau ngim yok uma usia ni la jenja sabab pala kadon menta text tang sima ne e ngin tre na kalian ka jonga te ngam sudon jingut te ban khang ye kene ka mau ka dia la dangi khang kum ni ka mau ka dia da ingi om de te tang na ya ka surok hendre menta kum ya ki yeng ki sam ni sina mala kasni na e ngin yo mau menta le ka perhe ka dia kam jan su la tre be de kinyang ma hendre la ka sor kar kale kum ne la kam sim khia ya kane ka jingyap bat ka jingdu nong ka de yangi ki pai ba hendre teng kham tam kinong tre ro menta pe nan chis ni nga phawan pen poi ma ngam yo ma ha ka tugas ni ro nga phawan pen poi ma ngam yo ma namar ki om bal asa khang tengan pendap da e ka kam te kinong tre ro ki paplikan rate kilat yap ja
Namar bantrai kimi au show te ki. Ta kan ka kam long ka sa no te ma pat kum kan ya moria ngam moria show dengan dah lain aja ni te kan kam long ka sa no dan ta bala se khang ma ku se wat se show moria show kan trat aja ni kam hak po beri men swa pat di por ka bam khang yum te te ngai te ni yo on kit kra ban diap suka kampat sakit ma ko yo pendiap su yo ma ko kan ke khang tong la yo esensial hi ku faktor kan mal ba kat kum sarkar ka kam patra benda pelor kat ba mau peng yo pendap da ngi ka kam tam komentar ke ni mo khmajin yung baduk ya skem baduk ya besana yung baduk telah da kaca ba yo ma siap pemete da ngi sila su tisira rasa kelot ka kam Na ka banta ka jonga ngada kentu ba ngada karpat ru. Namar bakin sobha ban palak ban kin simkhia na ka banta ka ni namar ban khang sa yu ni umau yu siap namar mental abun wat ki balak BA ki balak bikom ru abun sak trimestri. Telada ken lek si ki papli ka kam ka jam ru tundon kam sarkar ru dot lot ka kam sarkar umdon. Te mentak la su trei baik tang da ken kam mestri kar ka bayo. Sisni arsni. Telada ni khang no la ka sarkar kam simkhia yakni ka kam em ki babun ki bayap ja. Nama labun ki misteri menta ki kuli ki misteri ki baterai. Te kalau ada kedua sak ni lele kat nu kejung nong jong kari jong ni. Ngate ngakar pat baka sokar baka nyarap no kam kloy. Nama niru nang banyela kai ban pendap ya kini kakam ka basa. Kam tam ya ki berak sedang continue ru ki babun. Undai tang ya kani. Undai ki ru ki dam don. kacing ya te kalau kum ka no nama don ka por ka ba bam yo ma bum sip muta sat kan men tras kam no kan ya tras ta sel kan ta su tra ba dak no ma ko swat tu ba sa stok men chue sementara itu enggak suai te gede kita jing kum nong intre ki kam kum nong in panya ki kam sakma la dangin yo mau badu siap marka energi skim gede ka ba de benta betek tam badu mau siap te menta sa hisen ni la da benbu ya jing tho so minister concern eti mondal ag jing ede kane galong tang reminder ya government ba lada pikwa baga skim energy kani achakma namang idon tang kane goi ke skim ga bayaram ya development na kisnong kitau te lada ya kane ga lakhang la penduk no ya jing ti ki mau ki siap ki barit ki baria kebakan longkum kalat ai kamru ya ki kun samna ki jong i bom dot kam jong jam mut kan sem jing ingi kisnong ki thau man pentelun ya kane ga kam sakma te mar kata sai sin ngi apil ya ga government bagade ban perkhat sani bha ban pelat tang banti ye jingdon kam jong kisnong nag banta ban trei ya gini skim energy pat kunjuru ban snai ki ye kisan Nang kapar mauru la dunang lupa. Te nang tara itu basakit mauru kum ki pick up ki truck rate gitu ki basak lut nang to na kwariru itu ki la dunang lupa. Se e kin tre yusu. Si sem belakang la soso lakang hi ka jakpo. Te kantam plus nang kai ki bara plus nang ka saki mestri ru ki la dunang. Da e kin tre. Namar mentak kam mau mla ban tre. Kam usiap mla ban tre. Kata ke jeng dunang ke bakra.